Phai lei u ta sa chem se u promise bun ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ei bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka jingshah tuh ki thuk thuk ar shaka ha kylleng ka jylla Meghalaya, khamtam ha sor Shillong ka la jyllei bha haduh katta katta. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Vivek Syiem, ha ka jingpynmih ïa ka jingmaham ha ka 3 tarik u Lber 2026, u la pyntip ba ki pulit jong ka East Khasi Hills District ki la pynlong ïa ka jingïaid pahara bad ka jingpynap shrip bad ki la ïoh kurup lai tylli ki thuk thuk ar shaka kiba don ïa u registration number ML05T 7719, ML05AF 5335 bad ML10D 0839 na ka shnong Mawkynroh Langlibun ha ka 2 tarik u Lber 2026. U SP u la pyntip ba ki pulit ki la ïoh kem ïa ki arngut ki briew kiba don kti ban rong tuh ïa ki thuk thuk bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Shuh shuh u SP u la kyrpad ruh ïa ki trai thuk thuk ar shaka ba kin ker na ka jingpynïeng ïa ki thuk thuk ar shaka harud surok bad ki dei ban pyndait da ki kynjri bad ka tala kum ka lad jingïada na ka jingshah tuh. Bad ha kajuh ka por la bthah ruh ba ki dei ban da pyndait ruh ïa ki tiar GPS khnang ban pynsuk ban lap dien haba don ka jingshah tuh ha kano kano ka por. U SP u la kyntu ruh ïa ki kynhun bapher bapher bad ïa ki trai jong ki thuk thuk ar shaka ba kin ïatreilang bad ki bor pulit khnang ban dup lah ban ïada na kine ki kam runar ruser.